Kaseng HYC ha kasing kong kala tu banaki lais pa sa art li kinong yeng ki basa a Harijan koloni kumbasis pa sa poprat li kimdei kinong tre sarkar perkala persya jur ban ai keno kejaka syakine hadin baka sarkar jela kemut ban pinkin ria no yaki halor kenong rim bat lingba ka RTI ka bakila yo balapan na ke Shillong Municipal Board Presiden ke HYC uba Roy Kupar Sindrem adin baik kendu ia sembut menteri rangba uba Presiden Tinsong ulai itu bawat uba Presiden ru ula penpau ya ke jing lengo bantip ya kene kumta ula ong ba un salum ya ke jing lang ban panjing pensyai na ke SMB laki ne kilai spa sapu ar kilong kemi bala file affidavit kedai ne kedai ke RTI ke bakila Aisyah ke HYC kejingwan yang kendu ke jongi nak kalian jong keseng mentang sengi ya deputy CM kedai halor ke mat bede berkejing penkerja ya kibri ki besyong basang tiap ko thamyo gonglong ilai lembagi ko kubor ba kasorkar kan sasyong khadu bat kini kibri lan bat ki nomi ikhmat jong kini kibri akan nyau terik jong niu penai jemang kawan di hadin mangidi katu nak kalian keseng ila penbet banwan ni kendu mentang sengi ya deputy CM bede ro aju kubor chairman jong ka high level committee ko ba kasorkar lathum kajingwan ni kendu ko jong ni ya deputy CM kalong ba nilai ini nak kapor baka sorkar kapenmi ya itu ikentin ibu ang lais pak sau ko arieng lais pak sau ko arli ilong yeng ki baka sorkar kan sapen kenria napo them yo maulong sya kanu kajaka dan esya kajaka ka baka sorkar kala de ban bu la de ban mangkerpang hakaba on sinaru ya ki jakasa dan ki yeng ban ai sya kini ki lais pak sau ko arli ilong yeng kaseng nadu ko basdang ngilai yeng hakanong remba kasorkar kala ban aja kasa lane quarter yakinong tre gi jongka ngimdon jing e mereka ba ngila penpang na do basdang kalong ba yaki bomdei pat kinong tre jong kasorkar kemut kitu gi bri gi basyong basa thamyu maulong ki bomdei kinong tre jong kasorkar kam dei ban aya kajaka namar kata kan long be ai kumangitep hi hangtie po thamyu maulong kinon artli gi plot ka plot A gede jong kasorkar ka plot B gede jong ka himamaliam de hadian baka sorkar kala sothu badan kam ban shimlang ya plot B ngilayo I bahagi ni gisnam ki pladap ka sorkar kala de banyate ya ka agreement bat ka himamaliam ka bakala shimti no ka sorkar ya kata plot biru kumakalong menta ka jaka barokhat ka baki ni gibriu ki syong kisa atam yo maulong ka de ka jaka jong ka sorkar kata ka de jing sisya ya baki ni gibriu ki mla ban kam trai baka de ka jaka ka jong ki Tina kalian juga seng habang iyo I bagi don lais pak sau ko artli kilong yeng ki bang sorkar katmu ban kenria sa kata kita yeng ki ba ka sorkar komod ban ai ngila file ya ka RTI apo ka office jong ka SMB ban pan ya ka detail jong kini ki lais pak sau ko artli kilong yeng la baro lais pak sau ko artli kilong yeng ki deni am ki nong tre jong ka SMB la ne jong kinu ki department ki ba hahap apo jong ka sorkar kabalengo kalong ba dang ngila file ya ka RTI na po Shillong Municipal Board ngila Panakalais pa sa puat lig long yeng ki don tang sies pa knai fustan lig long yeng ki beri ginong tre jong ka SMB bat jong ki officer ka bat sies pa sa punyo do sies pa sa prat lig ki long yeng lani ki beri ki basyong pasang ti kim de ginong tre jong ka sorkar ki don ki betre security guard ki don ki betre kum ginong syong dukan ki don kita ki religious lani social worker ki bom de ginong tre jong kuno department ro Tengina do kabasdang nilaong bala da pi penkenria ikinong tre la jong syaki government quarter ngi krene government quarter ngim ongru ikentin relocation la ne resettlement makini bri kim don hok ban panjaka na kasorkan re ki don hok tong banyo ya ka quarter tere belngo kalong ba kasorkar baru kata ka ong lais pa sau puar ba un penkenria de habang ilapa lembaki kot kislang ilapa ki badai hok banyo ya ki quarter ban syong Hakini ki kuarter ki baka sorkan kan sina ki detang sias pak kana pisan. Teka jingwan mata kasngi ban ya kendu deputy CM kalong ban keli bahalor kanu kanong rem bamapi dan ka sorkar kan ayeng lan kan aja kasa ikini ki sias pak sau punyo dan sias pak sau prat li long ye. Kabalengo kalong undang ilay kren bo deputy CM upen pa ka jing sngau lengo bama uru unang mut bakini ki lais pak sau art li long yeng ki ginong tre jong ka SMB. Ki ginong tre jong ki department ba fair Habang ipen iya ui ki RTI ki baka SMB ka jubab yang i ula penpa ko jing sulungo na maruang ba katkum ka affidavit ka baka Shillong Municipal Board ka file hapo high court na ka file hapo court ki ong balais pa sa ko artli kilong yen ki dinong tre jong SMB ka jing kli ka long ba manu ba thok monta katkum ka RTI ka bangingi yo napo ka Shillong Municipal Board ka pau syai hag i kolom i bangi kli laki tre hapo kanu department bun ki kolom ki i blank Kim ya thuk try hey ki don pat ki bathuk private service don bathuk religious and social worker
Komod bakim dei ginong tre jong sorka. Tilada KSMB hakmat jong deputy CM lane hakmat jong kuat ki ong balai spa sau an mut ki ginong tre jong sorka kat bahangi pat abajuba. Ngilap basis pak sau pinjol lane sis pak lai sau prana kata nagita ki lai spa sau an kim dei ginong tre jong sorka tingila bu da ka jing tho bat ngila dawaru no u sembut menteri rangba jong jela ka jong ngi ba ka seng ga yen ka nong rem ka baskam nadu ka basdang ba pin ajaka yo ubriu bashur shulet chong thap nani kini gilong ying chespa sau punyo sau pradli gilong ying ki bom dei ginong tre jong sorkan ginom sha le le ro tena kaliang ka jong u deputy sia mentan ulapan pau ngi ka jing sulungo tama mauru nadu ka basdang hadu menta udang mut ba kini gilai spa sau puar kini ginong tre jong sorkan tu ong bu unsakot ya ka meeting bat ka Shillong Municipal Board ba kumjur bat ka Urban Affairs ban pan ya ka jing pensyai ba hae ka bakla la ka bakla ka ta affidavit ka ba SMB ka file ka high court ne ka bakla ka ta RTI ka ba ki ai jubab yani ti halor kata ong bu unsakot ya kini gibri ya ki officer jong ka Shillong Municipal Board ba kumjur jong ka Urban Affairs dai na kalew ka seng gila karen ka basyai ba pin ayeng ya ki bom dei higinom tre jong ka SMB la ne jong ka sorka da lele rung inom sha namar balada file kumta kamut ba pipen scam ya kajing dawa jong kini nong shong thap kinong shong bakila kam try te jaka kata ka jing dawa kabang ngilabu na kalian jong seng